Kohan men ko para ha u Jesus Christ ha ga gospel ka bamenta kasngi na ga gospel jung Yohanes kala nong ka bakat nyo dekat arpo hadu arpan riu nyo I ka jing duwai jung Jesus na ga banta kisenran ki jung u na ga banta kito baro ki bangai je u ha ka to ko por ka jung u bat kum juru na ga banta jung I wei pai wei ki bangai je u menta bat kum churu ka jing duwa jung jisu ha gospel ba mata kasngi ka dero nag banta kitu ki ban sangai eu ha kisnam ki ban sawan ha kine kisngi ki ban sawan uduwai lut nag banta baro kitu ki bapadiang hiau kumuta umesaya kumuta unong penim unong suspa den mata ka daw ha kane kisngi to gen kendiat ngin pusan spang ka jing duwai kumbau Jisu lah hikai yangi banduai haswa bono hikai banduai yangi ban hikai banduai yaki apostol kisenran ke jungu u Jisu dalade uduai dai na mata kadau ngi haban keli ngiro ha ke jung em ke jungi ngi duai na em kumbau Jisu uduai ngi hikai na em kumno banduai yaki khun ki ke jungi ngi hikai na em banduai yaki weiru kumju kumbau Jisu ule but ngi haban keliru haladi ha klempep kum ke Kristan Katolik ngi duai man kasngi ngi duai haman laki kap ki bangis ngeu dan kam banduai Henry ke ke jing duai ke jungi ne hakano korkom ke ngi duai kumba ha ka pareng ki ongmo what is the content of our prayer ke kata ke bangi bu ha ki jing duai ki jungi ngi duai na ka banta jongno kane ka bangi haban keli halade menta kasngi kat bangi tang pusan supang ka jing duai habangi pe ya karkom duai bamarwe jungi ngi yo I ban ngi pe bat habagis ngap ki jing duai jungi wero bonsin ngi duai na ka banta yalade ngi duai na ka banta yalade ngi IT lade ngi IT ke jingdon kam ke jungi Henry kabakong san kabangi klet kumau Jisu hikai ban yangi menta kes ngi lengba ke gospel ngi klet banduai na ke benta kiwei ko hanmen ko para ka de ke jing sisa lada manga ngaduai na ke benta jong kiwei lada manga nga IT ya kiwei how kmadu blei ne how blei na ke benta ke jing em ke jungki na ke benta ke jingdon kam ke jungki barakhoy ublei unkurku ya kito ki bru ki bapiduai ne ya kito ki bangi kan mau ningi bu hagi jing duai ke jungi bat klempe bru un sakurku yangi ladangi ngi duai na ka benta ki jong ki wei ngi ngin nom don kam ban ong lane banduai na ka benta yalade ublei ulari la sumar ublei ula pei lakmi ublei ula pendapan biang ya ka jing don kam ke junga bat kan mau habanga nga duai na ka benta jong ki wei klempep kin sa duai na ka benta jonga ngatip shai menta nga yeng hang nek ma jong pi nga dan ka jing kot ka jing khia nga bit nga biang om dei banga nga duai na ka benta yala de hen ring ngatip bababun ki breu ki duai na ka benta jonga bon ki breu ki asait na ka benta ka jonga bon ki breu ki IT ya ka jing em ka junga ya ka ta commission ka junga hak ma doble dei na mata ka daw nga ngatip banga ngakot nga khlan ngala ban yai ban yeng ngala ban le ya ka kam ka jung ble kat ka ta ka bor ka boble ul ay nga dei na mar ka jing duai jong ki wei om dei ka jing duai ka junga dalade om dei ka jing ya site ka junga dalade om dei ka jing nang ka jing start om dei ka bor ka junga hanrei ka bor jong ka jing duai jong ki wei ka pan khlan ya nga ka yalam lenti ya nga ka pan I nga ya ka ka banga dei ban le dei mata kadau ko hanmen ko para kane ka de ka jing hikai ka bau Jisu hikai yang abade pi ha kane ka sngi lengba kane ka gospel ngi dei banduai nungkong na sabe na ka banta ka jing ki wei yo le se phim tip ya ka jing kwa ka jing thrang yo le se ngem tip ya ka jing angnut ka jing ki ya ka jing don kam ka jing ki Henry ha ka klemat ne ha ka to ka por ka pi kan mau la ne pi jer ya ka kerteng jong ki to ki wei
Wat yo le sei pimla ban tip ya ka kerteng ke jungki. Henry piong ngidowai na ka banta jungki ne kine. Na ka banta ki bapang na banta ki basutom. Na ka banta ki baduk ki bekerdo. Na ka banta ki basyam jinjar. Habang ngidowai na ka banta jungki. Ublay un kurkhoy ki. Ublay un sapet sakme ki. Bad klempep ka jung duwai ke jungpi. Na ka banta ke jungki. Ublay un sa kurkhoy yangi. Ublay un sa pendapan biang yangi. Kane kadai ka jung hikai ka banengkong ka bangiyo na ka gospel ka bamanta ka sengi. Kajeng hikai ke bahar ke bangiyo na Jisu manta kesngi bat kajeng doa jong Jisu nak banta hakane kesngi aga gospel ke bangilap kadai nak banta ki apostol nak banta ki senran bat nak banta baro kito ki bangai jau ba kin yalong kawai u Jisu doai lai sin haga gospel ke bangiyo sngi yos ngomanta kesngi nak banta kajeng yalong kawai jongki kabadengkong uang bakin dub ya long kawai baro kito ki bangai jau Jisu kito ki bodo Jisu kito ki basania au Jisu kin ya long kawai kane kade ka jing duwai jong Jisu hakalan ke baru Jisu duwai kumpamanga ublay kupa ublay kun ngiyalong blay mensem ngiyalong kawai kiru kin yalong kawai kumpamalong mangi kiru kin yalong kawai kane kade ka lain ke bahar ke duwai nak banta ka jing yalong kawai ke jungki kumba ublay kupa ublay kun yalong kawai kiru ki haban yalong kawai kiru uru duwai nak banta ka ne ka jing yalong kawai jungki kabalai pat Jisu duwai ba kata ka jing yalong jung kawai jungki kam long ka barsap hanrei kan long ka basisha kan long ka bajanai ngilap aga gospel ka bamanta kesngi pule ya ka lada pikwa ban pensisha lightly ne lai sen uduwai na ka banta ka jing yalong kawai jonga ba jungpi balai Jisu duwai na ka banta ka ne ka jing yalong kawai jonga ba jungpi namaru tep ba kata ka jing ya pat ka jing ya pra ngitip ba kata ka jing ya per jing mot ka jungi kumbang yong mentah ke society mentah apa ke ing ke sam ke jungi mentah ha ka jing ya dei jungi ngidon kata ka division ngidon kata ka jing ya pen ya per nga ya per na pi ya per nga ngi per na ki wei kane ka jing ya per kapan pat kapan pra ya ka jing im jungi kapan pat kapan pra ya ka ying ka sam ka jungi kapan pat kapan pra ya ka im lang ka salang ka jungi dei na mata kadau Jisu kwa bamangi ngin don kata ka jing ya per jing mat ka jing ya per ha ka jing long ka jing ya per ha ka jing et ka jing ya per ha ka jing et hanrai kwayangi bangin long ka wei om dei tang kata ka jing ya long ka wei ka ba mau lumala lane ka ba arsap ko mga mene hanrai ka jing ya long ka wei jing ka long ka bapura kumba blai ku pa blai kun blai mensim ki ya long ka wei kanai kadai ka jing duwai kanai kadai ka jing hikai ka bau Jisu uhikai uduwai na ka banta junga ba jungpi dei na mata kadau ko han men ko para to ken ha kanai ka sngi ngin ya bot bat ngin ya im ya ka e ka bau Jisu ula duwai ya ka e ka bau Jisu ula hikai ngi leng ba ka gospel to ai ba ka jing duwai jungi na ka banta ki wei to ai ba kata ka jing yalong ka wei ka jungi kanwan ra jing kerku yang i wei pai wei bat ya ka perthei baro ka wei and your Jesus Christ. Amen.